Pada mau pun lah. Ha ka santorik unai wing ha ka por ka basiteng singi EA ka wei ka longying jong iba Peter Paul Singli na ka snong Maubri Reboy District kalamat ya jingjia ka basosi ha ka ba ka ying ka ba kisyong kisa kalabam du ha ka ding ka basirkai. Habala kali ya kidau la itu ba ka ding kala bandai na ka jingpur ka ding na tepai hadu bana ingkong lut khat. Nadu ki kot kisla ki badan kam ki jang kinap bat ki wei ki jing don kam. Watla na kaliang ki paiba nong song snong kila persyang bantem ya ka jingkelang ka ding Henry om sem lala li Yesu. Henry ke basok men kalong ba ka ne ka jingjia om dan ki jingjia ki basosi ne ki ba man sao namar ha kapor ka bajia ka ne ka jingjia om sem ladan mano haying. Pada mau pun lah. Berusaha apa ini? Emro ni. Em sudah beli cukup ahli saya. Sudah berusaha. Dah kira beli. Ahli lecong juga. Ya mereka lah prefong lek nono wah. Baik di kat itu lari salut setikan ya beli. Em tiur kisah yung di sak yu yen kadin dah lah aku beli seduk saman dah. Itu lar ya. Kira-kira benar ini.